jingpule baman kasmi Kajingpule na kashithi baningkong u Petrus bukhud, kalenong ka baningkong ngad khotlai hadu kendai. Ro ya u Blei bad ukpa jung utrai jung ib Jesu Christ, ubada kajing isin ei bakrau jung u, bada kajing mi pad u Jesu na kajing yam, ula penkha thma yangi sha kajing kermen, kabayo jing im, sha kanong pateng kabam la ban potshu, kabam la ban slor no, ni ban bit dengan ya keba lebu kerpang habneng na kebenta jengpi ya kiba ublei usumar da kebor lengba kejingen na kebenta kejingpen im ya keba lakre ban penpau hakisngi bakhado don daw baphin ya kemen hangne shipor phila ban shem lanon nabun gi jingtenju henry kane kalong kumta khnang ba kajinge jungphi kabalong kham kodor ban ya kaksiar nala balaprang da kading kanlong kababit no ya kajingero kanam bat kaburom anda u Jesu Christ uwan pau wala phimpa ju yo i yo u phi ye yo u bat klem da yo i yo u menta to nget ha u bat to shat kemen da kajing kemen badon burom bar bam la ban batai kum uso jong kajing nget pinyo ya kajing pen im ktien jong utrai kasam shispa khatwei kad khot iwei hadu al san hadu henriu bat khandai hadu shipo Alleluia ngan aingu ya utrai da kado nur jonga baro rengkat bat ki bahok ha kajing ya kendu upat ba ki bakrau ki kam jong utrai baro ki ba ye je ki kin buson ye ki o ai ka bam kadi ya ki batieng buram ye o ken mau baro bor yela ka jutang ola pen i hala ki briu ya ka bor jong o da ka ba ai benta haki ya ki ri ki jait ben riu ola pha pen lan yela ki briu ola pen scam yela ka jutang junom kabukhud bad kabutsngo trium ka kerteng jung ka jingtiang burom ya utrai kalong ka jingsedang ka jingstan kiba im daka kilong kibasian an ya ro ya u junom la junom ka gospel kat kum o Marcus bukhud kalanong ka bashipo kat khot khat hinyo hadu arpu hinyo kat ba u Jesu udang mi ban let jinglen uwei ubriu ulawan mare ula dem kho siu khmat ju bat ula keli yu ko nong hikai babha ngadei bande ayu banyo ya kajing em bom jukun balei phi khot yanga u babha lakeli Jesu omdan u babha light tang u Blei marwei phitep yeki hukum wat penyam wat glim wat tu wat lamner wat le klop burom yelau kpa bat yela kakmi ko nong hikai uta ubriu ulaong nadu dang khna ngala ko ngu ya ki ni ki hukum baro u Jesu ula pet ye yu bat ulaong satang ka wei ba phidang duna hi let di baro kat ba phidan bad yasam haki badong kumta phin sakin show spa habneng nangta ali tubut yanga habau ta ubriu ula yot sngo ya kane ula thang yong ka khman bat ula let no da ka jing sngo si da mar ula long ubariu spa shibon te u Jesu ula pet saudong ula ong hala ki senran kat no ka long ka ba e ya ki bariu spa panrong ha ka hima u Blei ki senran ki la sngo kendet ya kini ki ktien henry u Jesu ula yai ban ko khun jonga katno kaba e bandrung hakahima u Blei ka kham e shibun
ya ubarius pa bandrung hakahima ublei ban ya kaun ban su lingba ithliu thirnya Maria ongkumta kisenran kila lingo ngan ban kila kili paramaki manu te bala banlat im ujisu ula petiliu yaki ban ula jubab ubriu umla henry ublei ula how ublei ka ei baro kalong kabala ka gospel jong utroy